Ti perlok nga peding subhay pi ki perlok barok ki bapage bad nga pi video na kaneka YouTube channel. Ti perlok ha kaneka video ngan peni pi ya ki lightly ki YouTube channel. Jong ka perthai ki pala poi da ki million subscribers ha ka perthai. Ti ka channel number 1 ka balong karang number 1 ha ka perthai. Ti latip ya ka kum ka T series. Kani ka T series kadai na po India. Ti ha kaneka channel ki wanra ya ki video syapang ki music video abat kabar kadai ka channel kabalai kateng ya ka da ka Coco Melon kanai ka Coco Melon kala wan ha ka kertan kabar ha perthai ya ki babun ki subscribers ha ka perthai bat kabawan balai kadai ka set India kaset India wanra ya ki video entertainment kum ki story serial ki kadai ka channel kabalai kerteng ka set India kawan ha kedan kabalai ha ki jingbon ki subscribers ha ka perthai di ha kan ka video ngine page ya kita ki view jongki ne ki channel bat ya ki subscribers katno ki layo hadu mentah ti kat hadu mentah bang apin ya kan ka video ka channel T series kakam number 1 ya baro na kini dengan batai ya kini ki channel ka channel T series kawan po India but ka channel kani ka channel Coco Melon kawan na po kari United States kapan mi ya ki video kit mau ki kum ki video ki ba ki kena ki lapan sengutena ban page ya kini ki video but kawai kadai ka set India na po India di mentangan compare ya ki viewed ya ki subscribers katno ki layo ya ki subscribers ya ki viewed ha kini ki channel lightly ki channel ki balong popular ha ka percaya di ka kham yang akan diat bangan compare ya kini ki YouTube channel namar bang compare da ka mobile Android ngai kini ka video pinas ngutanan pin page bukut dengan batai syai pi alada dengan compare ki mentah te ladang compare ya ka channel jong kane page hangne ngadon hangne lightly YouTube channel ngadon ya kane ka T series bat kane ka kokolom mo kane ka channel ka balai kerteng ka kolom Coco Melon ka balai kerteng ka Coco Melon bat kawai kade ka set India tingin compare ki menta te page hangne kade ka baningkong kawan ha ka T series ka bar kade ka Coco Melon ka balai kade ka set India dengan compare ki kamsarum ladang ipe ya ki viewed ya ki subscribers kini ki channel ki layo katno ding ngine pe ka channel T series ka SB Bank kawan ha dan kaban Rio but kani ka channel ka balai kerteng ka Coco Melon kawan ha dan ka pra but ka channel set India ha ka SB Rank kawan hak dan kebanyaw aladang ipek ya ki subscribers kebawan ningkong kawan kadai ka channel kabala ai keteng ya ka T series bat kabawan baar kadai ka Coco Melon kawan hakaran kabalai karan kapasau labat da ka set India bat ka view rank te kawan baningkong kadai ka T series bat kawan kabaar kadai kane ka Coco Melon wan balai kadai ka set India ti ladang ipek yi subscribers katu dengan penhe ya kane ka screen pinu iba ya subscribers jong ini YouTube channel kiba kata du benta kilayo ya kini subscribers ti ngamla suban batai ya kini subscribers song ajing pe jong pi ngan chupni pi dak ne ka screen angne te ladang ipek ya ka video view ya ki video baro ki bala view ya kini ki channel te ka kami obon kadai ka T series but ladang ipek ya ki video ki bala upload te ka kam bes kadai ka kawai ka channel ka bala ai kerteng ka Coco kane ka channel ka bala ai kerteng ka Coco Melon te ka Coco Melon kala upload hadu news pa pratali ki video but
ka view kayo ki bun ki view ki subscribe ru ki bun ti la dangi page kum ka ti series hangne hadu khat riu ke upload video but kane ka wei ka dei nyo phau point stop phau ke upload ti la dangi page ya ka channel ki bala create ya ka channel na ka ti series kala create ya ka YouTube channel na du snem arajar riu jong banai balai khatai trik but ka wei ka dei Cocomelon kala create ya ka channel jongki aka arajar riu banai bakan khandai trik khandai banai bakhandai shi trik ti kane ka wei pat ka ti kane ka wei pat ka set India kala sedang ya ka YouTube channel nadu ka arajar riu banai bakhandai arpho trik te la dangi page ya kini ki daily earning kila ban page da kane ka screen hangne ngamla suban batai namar kila bun palat te da page hangne ya kini ki total estimate jongki ne ki channel te wala ngamla ngampat la ban batai bhai phi ya kini ki point ki badon hangne re pilatip ba kini ki channel ki long ki popular bha habaro ka prathe te ki daily avg subscribers katne sisngi ya kamut ba ki subscribers hak sisngi ki yo katne ki khami yo bon kano phila ban page nang ne te ya ki view hak sisngi ki yo katne te ke songa ka jing compare ya kini ki YouTube channel te kumta tingas ngo khniat na man ngale da ka mobile phone te kita ka ba nga bangan compare te la da ki subscribers ha kan riu banai katne ki yo te sapik bahang ne screen ka bang ai ne te ka khamla ai ka dei ka T series hak si arsnem subscribe jongki ki katne ki yo haka arsnem te phila ban page ye kini ngan pani phidak kan ka screen te product hangni nga compare da ka mobile phone ngam patla bhaban compare ki te kane de tangan nuksa ba phintip ba ki ek ta kiri ki ba yo bun ki subscribers haka jing lap bat shem jonga ha kini kisi te ladangi page pat ye ki wei pat ki YouTube channel ngabun nong ki wei pat ki YouTube channel ki ba wan skmati tang ba kim padon hangne te ngan sim tang hadu south li ki YouTube channel ka wei de ki YouTube channel te ngine page menta da ka ba te perlok hangne ngine page ya kita ki channel ki ba ki de ki popular bha ya ki subscribers hak perthai te kabani kong ka de ka T series bat kabar ka de ka Cocomelon nursery remote but kabalai ka de ka set India kabasau ka de ka PewDiePie tik subscribers jong ini ki channel ka T series kala yo adu shispa khandai phu nyo million but kane ka Cocomelon kayo adu shispa arphui million but ka channel ka number lai ka de ka set India kayo adu shispa khatra million kane ka PewDiePie kayo adu shispa million te kini ki channel ki bayo bun tam ki subscribers but ki view ki bala bun na kini ki channel te ngan batai phi kini ki channel ki dei na po kani ka T series ka dei na po India Cocomelon nursery ka dei na po United States of America but ka wei na kini ki channel ka badai number lai ka dei ka set India ka dei na po India hi te number sau ka dei ka PewDiePie ka dei na po ka United States of America te perlok ngini kendu pat ki video ki padangwan ngan pani susu ipi ki video mano ba khamyo bon view tam ha ka perthai bat ki video ki bayaj bha perthai bat kum kino ki channel ki bayo bon en ban kamai pisa ha ka perthai te ngini kendu pat ka video khublai sibon ba phila page bat ka channel ya ka channel te ngini kendu pat ki video khublai sibon